Te halo prolog te hakane ka video menta kane ka jingli ka longgomne te ka jingli hangne ka longgomne Kaei ka Kyrteng ka Shisha u Khun Blei Hato ngin pediang ya Kyrteng u Jisu ni Dei U Yeshua te kane ka jingli ka long ba ngi hapan lek lengba ka ktien tanrai jongi jiu kena bangin sautu ya ka jingmut ya ka Kyrteng jong u Jisu Chris te larangi khot ya u Jisu lene u Yeshua kadai kaju ka Kyrteng jing hapan sautu te ngin lej menta hakane ka video kena bangin sautu ya ka Kyrteng jong u Jisu ya ka bangi Dei ban tip ya ka Kyrteng ka Shisha jong u Jisu te hangni sautu ba u Jisu ning laban ong u Yeshua ha ka ktien Hebrew kane ka Kyrteng kawan ha ka ktien Hebrew ka bamut u Yahweh u Blei u long ka jing penim lane u trai u nong penim ka Kyrteng u Jisu lane u Yeshua kamot u Blei lane ka jing penim lane u trai u nong penim lane ka bayadai dur bat ladangi khot u Joshua kamot u trai u nong penim kata Kyrteng kadai ka Kyrteng ya kapal ai ka u Jisu Christ u nong penim u Jisu Christ te haning sutu bat hane pat kong kumne u Chris ka jingshisha kadai ka Kyrteng pamdai ka Kyrteng kur ndai kadai ka Kyrteng kadai ka ktien Hebrew ka bamut u balapan sele lene ngila badong u Mesaya kata kadai ka Kyrteng lene ka jing khot u Chris kadai ka Kyrteng te ngila ban khot u Jisu lene ngila ban khot hane u Yeshua te kadai ka ju Kyrteng ya ka bal ai ha u Jisu Chris te kampel dengan khot ha ktien Hebrew lene ha ktien Khasi namar ka kadai tang ka jing pen kala ktien Khasi de ka ju ka jingmut te hane yang sung thu la dengan khot u Jisu ne u Yeshua kadai ka ju ka Kyrteng ka Shisha u Khun jong Blei te hane ngat try episode 2 ya kene ka benta te Hebrew tanrai jong ka kalong ha Khasi u Jisu ndai ha ka Hebrew u Yeshua te kane ka long dur lane la perlingkot lane ka bamut utrai ulong ka jing penim kamut u Jisu Christ kamut ulong utrai ulong ka jing penim kata kadai ka Kyrteng lane la banong u Yeshua kamut utrai ulong ka jing penim te kata kalong ka jingmut ya ka Kyrteng jong u Jisu te la rangi khot u Yeshua u lane u Jisu Christ te kadai ka ju ka Kyrteng te compare te hane pat kena bangun sutu te kalong gumne te hane ka ktien English mar ka ktien Khasi namar u Jesus kalong ka ktien Khasi pat u Jisu te kane kalong tang ka jing pen kala ya ka ktien re ka jingmut ber kadai ka ju te ladangi ong ha ka ktien Hebrew pat ladangi ong u Yeshua ha ladangi ong u Christ lane ha ka Khasi u Jisu Christ te kane kadai ka ju ka Kyrteng ya ka bal ai ha u Jisu Christ u Jesus Christ le ha ka ktien Khasi u Jisu Christ kadai ka ju ka Kyrteng de super tang ha ka ktien la ya ka balapan kala ha ktien Khasi ber ktien English ktien Hebrew ne try episode 2 ya ka ne ka ktien ya ka bangi laban ong ya u Jisu ktien Hebrew ngi laban ong u Yeshua la ne ktien English ngi laban ong u Jesus la ne ha ktien Khasi ngi laban ong u Jisu Christ ndai ka ju ka jingmut Mesia lengba jong u Blei lawan ra ya ka jing penim kata klong u Mesia kamut u Chris te hane trying so tu ya ka Kyrteng ya ka bangi Dei ban khot te rangi khot u Chris lani khot u Jisu te khot u komu nong penim lani khot u komu try u nong penim lani khot u komu tau balapan sele lani u komu ta u nong penim lani ka jing penim u Mesia balapan ra ya ka jing penim te kani ka Kyrteng ya ka bangi laban khot ya u Jisu Christ lani khot ha ktien English u Jesus Christ lani ha ktien Khasi u Jisu Christ lani khot ha ktien Hebrew u Yeshua u Joshua ndai ki jingmut kilong bet kito ki bangala padik te hangni try episode 2 ya ka jingmut te hangne pat kane kalong kumne Joshua ha ktien Hebrew kaba kadai ka Kyrteng kabala ra shaka ktien Greek kumka ha ktien Greek lani ong ya u Jesus lani u Jisu ngila badong u Yesus Henry ha ktien English pat lapan kala u Jesus kamut kadai ka ju ka
ka Kyrteng handre lapan kala ktien English ktien phareng ha ktien Khasi pat lapan kala u Jisu handre ka keju ke jingmut dan ka keju Kyrteng u Jisu ha ktien ha ka lapan kala ha kini ke ktien te ngatrai pisau thu ya ke jingmut dan kita rai jong ka Kyrteng u Jisu naduh ka Hebrew shaka English bat shaka Khasi te ngatrai pisau thu ya kene le keju Kyrteng le ka shulong tang ha ka jing kala ha ki ktien te ngatrai pisau thu ladang khori u Jisu ha gini Kyrteng le ka keju ke jingmut te perlok ngatrai pisau thu ya gene ka video bari ka Kyrteng ya ka bangde ban khot ya ka Kyrteng ka Shisha jong Khun Blei te perlok te kadang tangga video te sa siapa sekoi pergi video ha ku ekbor ku Blei sibun pi iba pe gene ka video